Khublei Shibun perlok mentakas ngi ke video bashet yo no Kew Pulau. Te ngamut banshet lang bat kini ki Dieng lane kitu ki jyntang jong no sla Jarain tang bangan jitang kitu ki padang kang long hi. Ki slapat ngan shet ngan ai tang no Dieng hi. Kini ki benta ki padang ngan ai ngan bret no. Te hadin bengaladep jit kumne ngan sai iki da ko bat ngan saot rit. Nga ai kenang da kini ki jyntang lani ki Dieng jong no sla Jarain namar ha kajaka jong prespin lani kino ki jur ngam bam don haying te nga kait do no sla Jarain. Te menta ngan sedang ban pengkloi ek Umphniang nga ai da Umphniang refine hang ne tang kendiat hi. Tianda kala kloi kena ke Umphniang nga ayaw neo cumin shet sla neo Jeera. Une pat de Rynsun nriu na nyau sembo nga klem dong nga klem peluet nga ai terlibai tu bat nga king hakading kebarien. Kini hang ne lai cai ki jur bangamut banshet lang o Kubi o kajor nang tapat utu Dieng jong sla Jarain. Ki jur pat kasang kat kum kacing kwa hiban ai perlok. Kino ki jur pilaban ai. Kani hang ne pat ka Mluh kat ban biang hi kat kacing labam hi. Shynrai saking bhai ki bakin ya kle nang ta ngan sa iPad une ukeu. Kani hang ne dei ka paket jong tu keu lane ka plastik pat song yo tu keu ni thiet dau tu bala dep thep pa plastik. Hadin kata nga ai ka pat hang ne nga ai dak kloi ka pala thnam lapa knang ban kham kloi shushu kana jing shen. Nang ta nga ai lang lai paket uneu Kismis la neu tu so grip bala terkhong. Kini hang ne dei ka paket lane ka plastik jong tu Kismis. Tang shpau tengka hish paket ki paket parin. Nga ikum bakham duna ka ngan ai biang sa kendian. Bat hadin kata ngan shet yaki tang shisin siau hi ha kading kaba rien. Kaba isuk bahan dai perlong tang kumne hi kelai bat mentang ngin yat sedang ban ya bam no. Kawan kata kacing smai ubi kelas smai ubi ba na kitu ki Jeera nang ta kitu ki wei ki jing kleng ne las ngau sma bang ba. Te perlok barok kena ke video bashet yo no Kew Pulau tang kumne hi kelakut kepasuk bat kepas ngau tenat pa banshet bat ngala de mat mentang ngas ngau pang hi. Te Khublei Shibun yapi papidon rengkat pat ngaman lagi por ngin saya kendo haki wei pat ki video ki pan sawan. Khublei Shibun.